Ka jingrwai ïeit ri kaba la ai kyrteng Ko Ri Jong Nga, kaba la pynbit pynbiang da ki samla na Ri Bhoi District, kaba kynthup ïa u samla Joshua Nongshli kum u nongthoh jingrwai, uba la shim ruh ïa ka bynta kum u nongrwai, ha ka jingïashim bynta lang ruh jong u samla Pynkmenlang Ïangngap ban ïarwai lang. Nangta u samla Fairbon Ïangngap, u Mebanrilang Ïangngap, u Bankitlang Ïangngap, bad u Joshua Syngkli. Ha kaba la direct pat da i Bah Kitrina Nongrum. Ïa kane ka jingrwai la khreh ban pynlait paidbah noh ha ka 1 tarik u bnai March 2021, ha ka por 5 baje janmiet, ha ka YouTube channel kaba la ai kyrteng Joshua Nongshli Official. Haba ïoh ban ïakren bad u samla Joshua Nongshli lyngba ka telephone, u la batai khyndiat ha kaba ïadei bad kane ka music video kaba thymmai. Nga kwah ba nga donkam ka jingkyrshan na bynta kane ka jingrwai namar ba ka dang dei ka first music video ha ka channel jong nga. Ba ngi dang leh thymmai mynta mo. Nang nangne ym tang kane kawei. Hynrei nangne shakhmat ruh ter ter ngi dang leh ïa ka video. So ngi donkam ka jingkyrshan na phi ki paidbah ba phin ïarap ban share, ban subscribe, ban like ïa ka channel jong ngi. Ngi mut ban pynlait ha ka 1 tarik. 1 tarik jong u bnai ban wan, u March, ka dei ha ka por 5 baje janmiet. Ka kyrteng YouTube channel ba? Ka kyrteng YouTube channel ka dei Joshua Nongshli Official. Te phi lah ban batai khyndiat ki mo, kumba ka jingrwai ka dei ka jingrwai ïeit ri mo. Ki bynta jong ka Ri Khasi ba phi leit shoot, phi leit ring dur ïa kane ka jingrwai jong phi. Ka jaka kaba ngi leit shoot ka dei hapoh Umroi bad hapoh Pariong. Nangta ha thaiñ Nongstoiñ. Tang kita lai jaka ngi leh. Okay. Phi lah ban batai pat, katmano ba dei nongrwai, nongthoh jingrwai bad ki paralok jong phi kiba ïashim bynta lang ha katu ka jingrwai. Oh, ka jingrwai te thoh i Joshua Nongshli, bad rwai i Pynkmen bad i Joshua Nongshli. Te ba direct ïa kane ka video ka dei i Bah Kitrina Nongrum. Phi lah ban batai khyndiat shaphang ka jingïalynti jong phi kum u nongrwai ba phi la, mynta ba phi la poi ban shim bynta ki ban rwai ha ki music video sa eh. Nga shem shibun ki jingeh ha ka jingim jong nga shuwa ba ngan poi sha une u pud ba nga long u nongrwai mo, namar ki briew, ki paralok ruh ha ka 100%, hynrei ki don 30% ïa kumtu kiba pyndown, kiba pynduh mynsiem ïa nga, hynrei ngan pynsngap ïa ki. Namar kito ki jingkren jong ki ngan ba ngan kiew kumno ruh, hynrei ka jingshah ka long ban rah ïa ka jingjop mo. To, khublei shibun Joshua, ngin sa ïakynduh, don bok kan hit kan ïaid ka jingrwai. Hooid, to sa ïakynduh, khublei shibun. To, khublei.